jisin pat nga aingo i Blei ani kupor ke ba ngila ban kenduk i pi ke ban channel ban ngai ke Blei pi barok i ba pek ban program ngai ke Blei pi ha kerteng undang pun im jungi ucus kris tani por swangin yo sngo ye ketien jong Blei tongin phai swan ye ketien jong Blei ke ba ngila ban sem naga gospel jong Marcos lanong wasan ke khot ke ba arfanyo ke ketien jong Blei ong kumne haba kala yo sngo chpang ucus kris kalawan hapdeng utau pai ba na shaden pat kala kata ya ke jain kup jong u na ba kala ong dadanga suyok kata tangai ke jain kup jong u ngan sakhya ti kumne ru kata ke jingkor khoi ke snam jong ka karangat no pat kala sngat thu hala ga met ba kala yo khya na kata ke jingpang jong ka ngitip mo bagane kan thei ka yo ya ke kamba namar ka not ban kongu ya ketin jong Blei tengah kuat ban ong penipor ye barok ba pek mani program ari kuat ban yo ke Pynkhih tongin nang ban kongu ye ketin jong Blei toni por swangin yo sngo ye ketin jong Blei tongin duai swangin ke por kupa ha kerteng jong cheese kris banaswet ngai ngom ik drua han ke por Blei jenga ke droi ye ke jing bah ba ke jing bergejing snemi Blei jenga droi bangadwa ni ke por ke droi ha swangin yo sngo ye ketin menau sakri jemin ke por ke droi ngadwa ko try ayah brok gibru gua pek ngapa ni program ko try ayah ketem makin yo snyo ko try kalau keting ke Pynkhih ke keting ke jing plai ko try hagar teng jong cheese kus ngadwa ngapa ni baro amen but amen toni pon ngal IT yo pastor P.R.DIENGDOH han ko por to hagini ko por ngadap daga jing sngongu yo Blei ba sa sisin pat ngala biang ban wan shifi ya kaban ay ya kini ketien ke jong Blei ke berkodor nga kemilen tiba mentai ke sngin da nga ay biang ni ke NONGKREN kanam lang ko bale no ay hagi skor ke jong fi kanam lang ko bale no ay ke dot note jong fi ru bala na fi play ke dot note jong fi bi ay la ke jong ke por ke jong fi ban pet ya kini ke program ban snap ke ketien ke bo Blei Ukraine she feeling ba jong ay kini ke por nga nget ke jing im jong fi kanam lang kum jo bat la da pi kwa pin yo issue shu ike ege bu Blei le aga jingem nga kwa ba pin tip bam dan da go pi ka nongrim light na gane ke tien ka ba khoi ke jong Blei nga ai ngo yo Blei ba nga yo i ba shibon ba ke Blei pi ngap nga yo i ba ke Blei yo jinger khu kan no ka kemen ke dot not jonga ba ka ai men sim ru ngai ke ba nyai kren ba nyai kren bat nga da twai ru bo Blei un ker khu ke yeng ke sem ke jong pi un ker khu ke jing shekri ke jong pi un ker khu ke jing em jong pi shimen la fidan na ga kum kono ke jing chala ni ke jing e ga bi kendo kat ba pidang yo kalat ban ngap ke ketien ke jong Blei kat ba pidang yo ke kabu ye ka ban pidang yo Jesus Christ bat ban pidang ru ke ketien ke jong try nganot ban ong pidegi brio ke bo Blei la ker khu pi namar ununu brio u be yo sngaw ke ketien ke jong Blei ka Bible ke kren shai bo tau brio dei u bo Blei dan ke plan ni ke ban pen em ba ke ban ker khu ban ngai ngo yo Blei ke ni ke por ba pi ngap but people let jing mut but kani ke tien ke bangan kren mena ke sngi ke dai ke kraw ke badan kam ke dai ke wei ne ke khubar ke bangala jukren ngala jupule bangala jiai pule bangala jiai kren na mga sham ke ni ke nongrim ke bangayo ina ke ni ke Bible haga jing dai but ke jing shikri Blei ngalap bagani ke dan ado ke testament ke berim hado ke testament ke betumai but dai ne ke daung ke kwa bangan wanra ini ke tien ke jong Blei ke bakalong nga kwa bangan ong ifikum ne shibon ba gi brio hagi ni sngi ba ngi em mangi menta kidan shibon ba ki ba miss la ni ba do no ya ki ba crown no Blei fi do no i jing jubab jong Blei fi do no i jing khu fi do no i kamba ga jing em ga jong fi klem yo i jubab ga jong try ga yeng ga sem ga jong fi ka daw barok dei ba dan shibon gi brio ki ba klem sngo tro i nongrem jong ga tien ga jong Blei nga ai ngo yu Blei ba hadien ba nga puli ga tien ga jong Blei hadien ba nga wat i jing shisha ga ba na po jong ka nga yo i ba ga bon snam abangi le egene bala bangi pentre kam egene ke tien ke jong Blei ke bangi yo jingi kai kaka ngiyo iba ke sedang ke ban tre kam bat ke long bat ngiyo ke jubab ngayo ike kamba ngayo ike jing polite
le sila dangan itu api yang ne ya ki kamba ki bo blei ule aga jing em ke jonga ngam la ban nyau iki ndanga perkhat ya ga bo blei ule aga jing em jo ki brio hadian banga pen i ni ga nongrem ngam la bangan perkhat adu kat no ke kraw rei ngakwa bangan ong i fi ni ga por ple jing mot ma firu aga ni ga por ai por aga ni ga klep mat snap ni ga ktien ke jong blei nama ga ni ga bangan pen i fi me ga sngi ka ni ga wai na ki bentan ga ktien ke jong blei pi yo i ngala kren nang ni bagi brio ki dan sibon ba ki bakwa man yo ya ki eki no blei dan bon lenti naga bible blei umlan tanga we ke lenti blei dan bon lenti ya ka ban le ke kamba la ne ban juba ke jing dual ne ban ker khuingi but dai da ka daungan pen i fi ka we na ki lenti ki banga yo i ki ba shai ki dara ga bible le snap ba ga ktien ka we na ki lenti ki ba shai ki dara ga ktien ka jong blei bangi yo i ke kamba ba ka jabe hangto baka jubab jong blei ka pau bet hangto laban ona ri kwik intien la dau priu pang u kia hangto la dau priu dan problem u yo jubab hangto bat ngayo i baka nega de ka wai negi nongrem ki ba kraw palat aga bible bat ngan peni fi negi nongrem baka taka nongrem kadai ngakwa ngan puli shuai fi nega bible bat ngan sekeren negi khubor hagi negi por tangi ni puli bat ngan negi gospel ke jong Yohanes kalana ko besana do khat ke baar lesingan puli tanga do khat ke besau na mga kwa kan kren tangi ke ne negi sngi tangi ni puli negi gospel ke jong Yohanes nang ke baar he kalana ko besana do khat ke baar skap ngan puli ka ang ladana Jerusalem hagapung sum majan ke khrdap langbrat yak ke bala khat ke ktien Hebrew Bethesda kemudian santali ki baranda hagini la jutia bon ba ki bapang ki bamatla ki bidiko ki bapang yap shiliang baki dia up ya ga jinki jong ka taga namar u angel jong blei haba day ujulet yarna haga taga pungsum bat ula jupin ki ya ga taga ona kum ta jaru bale yar ningkong adien ga jinki jong ka taga uyo kia no nakanu kanuru ga jingpang kaba ula judan kani ga ga ba ja haga testament ga batamai haga por kaba jisu dan ga ni ga pertai kani ga ba pla kaba pelingo yang aro balei ublei ule kumne kam kerpang haga ni ga pung kaba dan apa ka baranda jong Solomon haga wei na ki benta ka dan ga pool ka dan ga wei ka pung ka bagi khat eka ka pool of Bethesda la ne ka pung jong ka bagi khat ai ka tengi ka Bethesda fitip kani ga baranda jong Solomon kadan apa ka kinro Jerusalem haga wei na ki khrdap ka bagi khat eka ka sheep gate la ne ka khrdap langbrat fi ngakwangan pen i fi ga ni ga por ba ga ni ga ba mayan na sila dengan keren ga ni ga khrdap langbrat ang ne ga ni ga ba mayan adu kata bau play udah bu ini ga khrdap langbrat bar apo jong tu ga khrdap langbrat da pirung sepo keran ga baranda jong Solomon bar apo jong ni ga baranda jong Solomon hakmat jong ni kadan kepung ga ba he ba bat hang ni hapo ka baranda jong Solomon ngani thui fi kat kum ni ga jing tho bat ngala puleru na gi fi jing tho baki juwanra ang ni ye ki bala kentai na gi hospital ki bamla shuban sumara yeng sam ki bamdan jing Pynkhih shu na gi dawai gi jingirap na gi briu na gi nong sumar bat ye kita bar khat ki bamdan la shu bat ki ba kinriang ki ko ki ba matla ki ba pangyang tholi ki ba lesi ki ba pangyap shiliang ki dan hagani ke baranda jong Solomon hagani ke pool of Bethesda la ni ke pung Bethesda laju Pynkhih ang ni pokni ke jaka aga ba jakarung jaka ki khat ka ke khrdap langbrat vitip ni ke kren sibon hagani ke pol ngan Pynkhih fi ada shwai ke bangania chkhmat ini ke khubor ke kwangan Pynkhih fi singapa lada pin punin ang ni ya kini ke ktien nga kwa ba pinyo ani ke ktien nga kren ni ke khubor nga ai kerteng ni ke jingkren jonga Ryngkoh Kloi Katba Blei udang Pynkhih ya ke lada pim snga ba pinum snga tho andai lada people jingmot piru pinyo kamba ba dagisngi ngan ai biang ni ke kerteng nong biang sisen Ryngkoh Kloi Katba Blei udang Pynkhih ya ke kadan ke eire ka bari ka ba mayan ha ke jingja namar
hagini gisngi kani ga pong Bethesda mlasho banyo gani kamdan shuiru ka hangne le si ka bangila iga banyo iba ubleu Pynkhih ka Enrique ni jing le hangne kadai ka ba khampla ka ba khamlingo ka ba kham kerpang ngalaban bukum ta ban nga kwa fin pelai jingmot na mga don man hikaya fi ya ka ba julio ang ni pitip ni kani ka pong la khalika ka pulo Bethesda ka bamot ka pong lani ka ying Bethesda ka mot hagaktir English ka mot the house of mercy ka ying jong ka jing le isunay but hagani ka pool don na jan ka khadap lang brat abrong na ka khadap lang brat ka ba krew shapang ka jing shikri Blei Singap ha ka khadap lang brat ka kren shapang ka jing shikri Blei jong ka balang ka badan ki nang ab lang brat ki ba habahang tu apa ka tu ka jaka ki dan ki briu ki ko ki kindriang ki matla ki mamlong bat nga singotenat bangan penuan mentai ka sngi ya ka ni ka pung jong hang ni apa Bethesda ngan penuan ni gani bakani kedai ke jaka ka bau Blei kwa ingi bangin peniseriam ya ki jingi seng jingi ya ki balang jingi ai ki long ki pung jong ka jingle isen ai kim dei ki jaka bangin bo tangi ki briu ki bet tangi ki briu ki biang tangi ki briu ki janai tangi ki briu ki dan buram tangi ki briu ki ba la ban angno ki ba ka perthai ga ro ka khan mau ka ni ka jaka hang ne kadai ka bau Blei da bu khnang bakan nege jaka haga bagi briu kin walang ne kidegi bedana preng ke jing duna jang ke jing em ki bedana preng ke jing don kam ki bedana preng ke jaka ka bakut lat kidana ke jaka ka ba jang ke jing em bat ki wan ra haga ni ke jaka bat nge kwa ngan ong ifi ke pos ngapa lada pipuni ni ke Bible pilap ba tang ka wei ke jing tumu jang ki briu bagi wan bu ang ne bat ka jing tumu ke dai baki da kwa ban up hang ne de bon snam na pipulelo charom dan way brio hadu lai po prasnam u up tang ban up ya ka wait a minute bo Blei na benang pada wangel ban wan jingi ya gani ka pong ban Pynkhih ya gani ka bat hadien bo angel Pynkhih ya gani ka Bible kong unono ubayo Ryngkoh ningkong hagini go uyo yaki kamba agajingem upapangyap siliang uyang no artan uya le no siyang le si ubamatla ukia upet no gikman upapang le si ganyang lingkot nyang toleru un kia angne kanu ka jingpang ru nda habau tau briu uyo i ga jing Pynkhih jongane ga ga Pynkhih na benang lada uyo Ryngkoh ningkong ga ga uyo ningkong ga kamba kata dai ka nongrem ka bangakwa ngan kren na kata daw nga ai kertangi ga jing kren jonga Ryngkoh Kloi Katba Blei udang Pynkhih ia ga ngakwa agani ga por ba pin yo ini ga ktien kat bangan kren ngap ha nama pin pulin agani ga Bible pi yo i agani ga jing shisha bagani ga pung ga jaka ga ba kitia ki brio ki bamdan jingerman ki brio ki bala do jingerman ki brio ki bala kutlat ki dana gani ga pung bat ngakwa ngan ong fi agani ga por ngasngo si agani ga sngi bangan ong babon sen ki jingi sang jingi ki klem long kumne ki jingi sang jingi ki dei ki bagi brio ki le tang ki biang ubam biang upep jingi sang ubam la usong hiang ubakin riang ke jing em umnot tur si jingi sang nama teng ki jingi sang jingi ki la itnat ado palat kat ado bamdan shu banut banrung la do brio klem dariam baharu badai na kita daw ngakwa kanong ipi kanan ka jing ipera padang ka jing tumu ko jong Blei ya ka ni ka pulo Bethesda kani ka jaka aga bagi briu ki let hang ne ya ka banwat ka kamba no Blei bat ngakwa ngan pen ifi ka ni ka por kamut ayu ka ni ka jing jang ne ngap ha na pi puli ang ne ka Bible kong u Blei si sien teng u jupayu angel man Pynkhih ni ko bat ngakwa kanong ifi kin mau u Blei de bale magic le jadu Kin mau Blei kwa setia kanu nu buja ka Bible kam dei bo Blei kwa ingi banginet ya wat sa ikata baro ka bo Blei le ka Bible ka dei bo kwa ban hikai ingi ka bakin jaman sem kani ka ja ka por bo Jisu klempat yap ka ding fna
Das ngau thu ikata kektian kene ke bejang ne hadien bu jisu mi pat na ke jingtap hadien bu jisu la dep yap ula ai ke jing im ke jo ula mi pat nga khlem yo I record show kene ke bible but hadu kene ke singim ji ngau show bagi breu ke le ap ang to ban Pynkhih u angel balai kene ke de bu Blei le kene ke por ha shwa bu jisu wan ban hikai yang aba de pi kai kan nongrem ka bu Blei kwa ingi bangin yo iki kamba ag jingem Bat ngakwa ngan Pynkhih gani ke Paul ngap ngan Pynkhih kat tu kan ne. Fitip kamot ayu gani ka ba Ryngkoh Kloi Katba u angel udang Pynkhih. Ladau briu Ryngkoh na dien stang an lai ngot ro yo sugar kamba de tang ubala ban Ryngkoh ningkong. Kabamot ubashong ang niya pagkapong kidegi ba up bat kidegi ba shukmilan tibet let's say ban khabrep ru kim not men met let's say na jan shai gila sam tiaro ngani tu pi don giba yo tia rai don giba pet bet bet giba up bet you jing Pynkhih ke jong new angel baka don ke por kim tip unwana ke Monday unwana ke Tuesday unwana ke Wednesday ne unwana ke Saturday ne unwana ke Sunday kim tip ula ban wana ke por men step ula ban men singi jan met men met shitang met shwaban shai kim tip agak ke poron Pynkhih bat ngani tu pi day ke dau gini ke bri giba up ang ne ki hab ban long ki hab ban shong bet ban long tip brio be yang ne ban up ban kindet bet banum yo tia banum lap met sini sitai ben le kai namala ki up ang ne ki dan pe jing chitom jong met la ki kwa ben yo ke kamba de tang ubayo I jing ki bat ubayo Ryngkoh ningkong ubayo I ke kamba nga da kwa ba pin ngap ba kamot ayu gane kumangala ong ifimentan ngap ai ni ke ktian mjidana ke Bible bo Blei le magic mjidana ke Bible bo Blei le jadu Baro ka bo Blei kwa ban hikai ngi ke jingmot ke bejeleu ke bekenjaman sem. Fitip kene ke ktien ke jong Blei ne habang ala kren fi mentan. Balai u angel u Blei na beneng uwan Pynkhih kene ke Nga kwa bangan kren ningkong ke jingi dai bagi jingi seng jingi. De ngap ha. Ai haba pilet ke jingi seng. Nga kwa fin ngau tho kene ke ktien men ta ke sngi. Fitip kat kum kene ke Bible la da fin pulene ke Bible. Ka eka kat kum ke jingmot bagen jaman sem ka eka nga kwa ngan Pynkhih shwai gani ko mendagisngi ka eka ni ko ka bo Blei Pynkhih mdei shu ko apa Bethesda la ka long tangi bar kha ab ishong da flight ab yelet shitai je Bethesda Rekan mau kene ko kam theo ye ko Bethesda kene ko menta hagi ni sngi jingi menta pitip ke theo ye ke kat kum na shiti shigi absas kala nang ba san ke khot ke ba arpun rio habo absol Paul Ukraine chafang ke jingpun khot ke jong Blei ye ke balang uang ba on yo sat ye ka ke jing sat ka da ke ktien ke jong Blei ka ba mut ye ke ktien Blei la pen ye seriem ye ka ba ke ka ktien Blei la ong ye ka ba ka de ka nama balai ka ktien jong Blei ka de ka ba Pynkhih ka ktien ka jong Blei ka de ka ba ja sliang yo brio ka ktien jong Blei ka de ka ba Pynkhih ye ka jing ka jong brio but dai na ka ta ka dau ha bo Blei u ong yo angel Pynkhih ka dai bo kwa ban hikai ngi menta bangi de ban sngo tho ka ha ka jing ha ka ya jing menta ka ha ka ni ka pateng jing menta kam dai shu da ka Bethesda ha dai ka jing menta ka dai ka ni ka ktien ka jong Blei ka ni ka Bible ka ni ka bo Blei la dep ai Pulih mafi shiti shigi absas kalau nang ko besan la pin pulih ne khat ke ba arpun rio fin pulih ne ke ktien ke jong Blei ru pin lap shibo ne ne ba ka ka theo ye ke ktien ke jong Blei fitip ne ke ktien ke jong Blei kadan bat ngane tu pis ngapa ke tu ko Bethesda ke tu ko pool ke tu ko pung hang to pa Bethesda ke dei ke balong ka ne ba kum tu kabam tu ke tu ko hang tu ke bam tu ke pung kadai ka bam tu ka ne bet kum tu kalong stagnant gitu ko bat ka khwa ka nong fi da fi puli ka Bible da sngo to ba fi puli na ni ka ktien ka jong Blei u Blei na beneng u hap ban da Pynkhih ya ka to ko ka bam ki ka to ko ka men to ai la da Pynkhih na beneng yo ya ka ktien ka kam dan meaning la da khlem Pynkhih ye ka na beneng nakata ka daw ka kamba ka ja hadien bo Blei Pynkhih ye ka ndala Pynkhih daw Blei ka u ba Ryngkoh ningkong ka u yo ke kamba ka ta ka de ka bang kwa ba pin da sngo to shai menta sngi
ai cái này cái lòng cái chính cái phi là đi đàn bây giờ bị phim dios ngau ai cái này cái lòng cái chính sai phi mình cái gì bác cái tiền cái trong Blei cái mau cái ngala đẹp ông phi cái này cái tiền cái trong Blei là phi đan cam ba mình cái gì phi đây phi đan cái mang này cam theo cái tụi mang đi cái cái theo cái tiền cái trong Blei bắt là nghiêm đan cái ngani thôi phi walin mut bangin yo kamba la ngim dan bat ka ka bakrani ka tin ka jo Blei ka dan kam da dan ka jing Pynkhih ka banang dan ni brew su kam tin ka tin ka jo Blei puli ka sile chi sang ngap ka tin ka jo Blei ngan ong la ka ong dan ki brew ka bakran ka jo shi ka jo bat teng kam dan jing Pynkhih su no Blei ndan mun sim jo Blei klam Pynkhih su ni ka bat nda bo Blei Pynkhih ka pin le chi sang bi yo thia bat kam dan jing mot em pi le chi sang kum jo pi wan kum jo ka jing ka long kum jo ka jing pang ka long kum jo jing em jo pi ka klam ka la kam dan em bat dai na ka ka daw man ta ka sngi bang kran ne ba bo Blei Pynkhih ni ka ka dan ka kamba ka bomot la dang i le chi jing sang kin mau ki ba le chi jing sang ki dai ki ni ki bri ka thia ang ni pung Bethesda ha ka ni ka baranda jong Solomon kim dai ki ba up ye ka ni ka Henry ki up ye ka jing Pynkhih ka jong Blei ka ni ka kata ka ni ka bang kwa ngan ong pi man ka sngi ai ba baro mangi hang ne ki ba le jing sang ki ba snap ka tin ka jong Blei ai ba kat ba pidang snap ka tin ka jong Blei ha ba pi le jing sang ha ba pi dot na ki nu ka jaka ba pi shakri utrai ai ba ka tin ka jong Blei ka ba pi os ngau kanum lang kum jo kanum dai ka tu ko basako na jo ka tu ko bishulong ka jo shi ka jo ka tu ko bishune a jo walit mot ka ta ka long jingir khoy pi ka ban wanra kamba e fi ka dai ba ka tu ka tien ka jong Blei ka ba pi snow ka dai ka ba Pynkhih do Blei na penang ha ka do not jong pi bat ka ba da ktai ka jinga jong pi ka ba da ktai ka do not jong pi ka ba da pen wet ka ban sim ka jong pi ba la da pi not ban nget ka tu ka tien ka jong Blei ka ba ai ka tu ka por Finyo ka kamba kanja kataga de jingmut jong ka pung Bethesda blame de bale majik ukwa bani kaingi bakani ka kadan kami ka jing Pynkhih ka banabneng but uno ba yo Ryngkoh ningkong uyo ega miracle aga jingem ngatwai men aga sngi bangan ong fikat bangan kren nang ne fitip ngadan ka jing Pynkhih nga kren ek tir ka jong Blei ngadan ka jing Kli ngadan ka jing shir hamro nga khwangan ong fikat bangan kren nang ne fimtip larangan Pynkhih na ka Bible fitip na ka kitab Genesis ngap ngan Pynkhih kitab Genesis no maningkong ka khat ka baar ka ong ini giktin larapin puli na do basdang marsen sedang ka Bible ka ladab ong ini giktin ngap ngan puli kitab Genesis no maningkong ka khat ka baar ka ong ini giktin bat ka perthai ka lalong ka ba khlemdor bat ka basuda bat ka jing jeliu bat ka jing dum ka lalong khmat ka jing jeliu ngan puli biang ka khat baar bat ka perthai ka lalong ka ba khlemdor bat ka basuda bat ka jing dum ka lalong halor ka khmat ka jing jeliu bat siam jong Blei udaki halor jong ki nga khwafin mak bai ka gaktin siam ba khot jong Blei nado basdang ka perthai ka Bible kong siam jong Blei shong siam jong Blei dei ubalong kum ubashishong ajo nga khwa nga nong pi siam jong Blei de ubaki bat ndau ki ki ang no uki alor ka hagiri ki sngi ki briu Blei ki yo jing Pynkhih no Blei Pynkhih ga jing mot long shong shit shu long emotional gum to shu dan jing Pynkhih nga khwa nga tu pi mdeu ba Pynkhih ga jing sang pen nyu ga building kin mau ka kam ga jong siam ko jong Blei ga dei ukwa ban Pynkhih ya ka kita ka dei ga jing kwa ga jong Blei na do Genesis ka bas dang jong ka Bible Blei wang siam ko jong Blei ki alor ki nga duai men da ga ski ba ga ni ga ktien kan long shi ga donut jong pi ba la da pi kwa man yo ga kamba ga jing snap yo siam ko jong Blei pyang yo siam ko jong Blei ai siam ko jong Blei un hier shi ga yeng jong pi kat ba pidang snap la pidang jing pang ga ni ga por na pidang ga problem ga ba pimla show na pidang ga jing addiction ga bamla show kano ga ga jing jong pi nga yang nang ni nga khwang nang fi ai pin yo ga ktien ga jong Blei ka ba la Pynkhih daw siam ko ha ga ni ga por ba kat ba ga nang kran manganang ni siam ko jong Blei un Pynkhih ga ktien ga jong Blei ha ga do not jong pi ba la pi not ban nget ban pai show Blei man ga sngi
Dan jing baru Blei. Pynkhih bet ye jing Pynkhih. Video ye jing Pynkhih. Video ye Katba. Video ye jing Blei. Haga jing go jong fi. Bat ngakwa nganong fi. Sngap hagi ni ketien go baong. Haga to kitab Genesis na maningkong. Khat go baal ngasngot na to ketien baong. Mensim khot jong Blei ki alor go Walay mot ba mensim jong Blei Pynkhih fi mensim khot jong Blei dakwa ban le ege belong physical belong aga met. Wat la teng bagi briu gi yo ega bor jong Blei ga jing Pynkhih. Ada ga bang kwa nganong fi ga bo Blei u kwa ga bo Blei u kwa mentag ni gisngi ga dei. Baan Pynkhih ye ga pertai barok away. Da ga bo Blei u Pynkhih do mensim khot ye ga ketien ga jong Blei keleng. Nga ai ngo yu Blei ye ga por bakat bangi NONGKREN mangi ga ketien ga jong Blei nga dwai bo mensim khot jong Blei Pynkhih ga ketien ga jong Blei ye ga donut jong pi ga yeng jong pi ga jing seng jong pi ye ga snong jong pi ga jaka ga bisa bat bakanu ga bol jing dom ga namla ban bat ye ga jing em ga jong pi bala da pinut ban Ryngkoh ban nget ye ga ketien ga jong Blei finio ye ga kamba kan ja ga jing em ga jong pi nga kerpat ba pin ngap bangan Pynkhih fi ga ni ga jing ye ga ni ga jing kren nga kwa ba haba pilet jing ga jing seng na shulet kum ka rukom Nai ong bakala dega Saturday na bakala dega Sunday dan boleh je seng Saturday dan boleh Sunday kakan mau ko jing seng kam non meaning la dagi ni gi ko gini gi bamatla gini gi pangi ap silang kilet yang ne apa gini gi pung Bethesda gini gi baranda jong Solomon la pintip gi baranda jong Solomon gini gi jaka ga kodor le sele de pide gi pule Bible waru Petra sadin gi jing wan jong Pentecost hadin bo Pynkhih aglanong ga Blei jong gi kam gi apostle Hadin bau Petrus bau Yohanes ki Pynkhih itu berko akhmat jong temple. Fimtip ndau kia arut surak nrai kitani urung shige temple nrai nangto tani kitani kile ra yu shige baranda jong Solomon hagani ge jo jaka balai Petrus le ra agani ge pung Bethesda balai le ra agani ge baranda jong Solomon namagani ge jaka ga betew ge jing tmu jong balang jong jing shige balai usaina yeng mani unu briu urung ge temple umot balai urung ge temple ule shat into temple namar menta ula ya barok yu re barok mi lo na jing sengile baranda jong Solomon fitip ka balang ka shisha kam daistia ka bishang don bura mapo jing seng bat bagi bidko gidon shabar ka jing seng kam daistia ka bangi shime ki briu ka biang ngasat ong ka balang kam dai ka showroom ka balang ka dai ka workshop ka ba wanra ki kali ki bejat ki pay ki bala accident ki puncture ya ka ban wanra to ka workshop bat hang to ka don ka bor jong Blei ka ba mensim jong Blei Pynkhih ka ketien jong ka ketien ka jong Blei lang bagi NONGKREN bagi nonghikai ki ba kren ka bor jong mensim but ki tugi bedana prenge jing ki bedana prenge jing huslai ki bedana prenge jing jinjar ki bedana prenge jing bam tip shukum no banne and rain da ba ka tin ke jong Blei ke bagi yo ngau ka de ke bala Pynkhih daw men se ma khot ki breu ke berong to ke jing sang ndak mi nang to kadan ke jing kaladur ba kadan ke kamba nga twai men ke sngi ba pinyo i ke picture i ke dur men ke sngi bau Blei kwa ingin chonga temple ai bau Petrus baru Yohanes kita niu ba yok ya apa poplau bau le rong shiga temple kita ni ugile rayu shiga barna jong Solomon sepule mupi ban nga kwa ni tupi de nang ta bagi yalap balai Petrus yang nang ta kadao ko de usngoto de kane ga rukom mangin shakri yo Blei de nang ne mangi de ban yalap de nakani ga jaka badon ki ko ki ba matla ki ba nakani ga jaka kani ga jaka jong ga gospel de hang ne bo Blei Pynkhih ga tin ga jong Blei pim tip de yang to pa ga baranda jong Solomon hadin bo Petrus yalap ngani thu ipin da bo kren ga tin ga jong Blei la Pynkhih do men se ma ko ga tin ga jong Blei fitip kat no gi breu ki kala ga ba san hajar gi breu ki kala ga ba but nga kwanga nang fi ka tien ka bo Petrus Ukraine ka de ka tu ka bo Blei Pynkhih de ka bor dong men se ma khot na jrong but nga twai men ga sngi ba pin snap ba ba ka tien ka jong Blei ka de ka tien ka jong Blei la pen seria me ka ba ka but ka bo men se jong Blei ukwa ban Pynkhih ya ka tien ka jong Blei man la ga por ngan pen i fi kindiat ni ga por ki nong rem na ka tien ka jong Blei ba pin yo i pleng ndala Pynkhih ya ka ndala Pynkhih iga ka kamba ka jujabet fi pule na ga Bible baro fi tip iga ne zem wat ubam ju pule Bible ru tip ika kita ka dai nagi gospel ga jong Yohanes na ga lanong ka baar da fi pule na ga gospel ga jong Yohanes ka lanong ka baar filap ngan pule nang ne na ga khat ga beningkong ngap ngan da pule ka kong ha ga balai ga sngi teladon ga jing khawai shangkurim Hakana Galilea
bat ke kemi u Jisu kala don hangta la khot ru yo Jisu bat dia ki senran jong ude shagata ke jing khawai shonggurim te habala lot ka wan ke kemi u Jisu ko anga ukim dan wan sho u Jisu anga kanga dan kam ayubat paku ke briu ka por jonga kampat poi ka wan kala dep lut u Jisu uang kampat de ke por balai pite buang kampat de ke por namar u Jisu uwan ni gaban pendap ye ni ge juk ktien pet ndala de ke por go jong Jisu le komno u Jisu anga kanga dan kama yubat paku ke brio ke por jonga kampat poi ke keme jong u ke anga gi shakri ye ke ek eru kal baun anga pipin leken tila dan hang tan riu ki kraum ki bergi mau bala buk nang ye ke niam ke jing pen khot jong ke jiu ki ba ngiam uwei kat arne laiman ngap au Jisu angam no ndala de ke por jong uang ni u Jisu anga ki to pendap ye kita ki krada ga tigila pendap shonye ki anda kumta ula anga ki to tong menta to raru shaunang senshar ga jing kawai te kila walam yeka ngakwapin bat bai gini ga jing ikai shatai shakhmat jong ga jing kawai shongkurim ki don kam yega wan ka Mary ka kemejo Jisu ka lecho Jisu ka ang kim dan wan show u Jisu ang adan kam yubat pa ko ka brio ka por jonga kampat pai ka Mary ka ang inong trailer da ka ege bu ang shulebe walet saila lebe ai ngo yu Blei begini ki shikri ki kongo bet bat nda ka por jong Jisu ka la pai ban pelong ya ka kamba agene ka yang jing kawai shongkurim hakana Galilea ngan ong biak ni kektien ndakala dega por Jisu unum ong ngan duai baga kambakan ja fi bon sin ngi sha duai baga kambakan ja ngai idan ge brio ge ba let duai ge brio shiduai ka kambaka klem ja fitebu Jisu mdebu shiduai ne baga kamba kanja kitan kame ke kamba agni ke por kan sepoi ke jing le ran hang ne ke sepoi ke jing klem ran jong ne ke jing to ko shongkurim bat ke jing kerman ban pelat ye ke jing le ran yang ne ke por ke dai bet tangu Jisu Kristus ngan ang fishing ten shwai ke bagan ya jikman fin lop wat adu gini ki singiru abadan jing kawai abadan jing yekmen abadan haba biang lo dan sedang dan makin mau Jisu u Jisu dan sedian ke Mary ke dan sedian dan mapelle si da dai dan buram ngini ki yeng kawai shongkurim fin lop adu gini ki singiru haba biang aba ya aba kot aba kia aba let aba wan aba mare seneng jerum haba biang ke business aba yok ke kam ke jam haba ya pas aba ya yok ke shong khan shong man ke biang ya bon kam ke tho ya bon kam ke be ya briu ya mare seneng jerum ya let dan makin mau Jisu deinda haba la lut kawan deinda haba la paya ke crisis jong ke jingem nda pila paya ke jaga ke pim dan lat de hanta pitip baka lat baro de tangu Jisu haddo menda ke singan ong pi what let kmi jing kerman il pi nang no la lut aga yeng jong pi la da mdan jing kerman chu ke jingem jong pi ke jing kerman pi ke de le ko mele ke Mary let chu Jisu da fi let chu Jisu pinu iganan ke kamba ban ke kwa agini ke por ngan pi fi ngan ke Bible na snokmen kata-kata ba u Jisu dan nang ni but ai ngo yu play them daga Mary ga tip yu Jisu ba wala daga dai khoni un daga tip u dai Blei baru Jisu tip ka ba dai tangga brio na daga daw ka ko brio but bi pulin nga Bible lang ni u Jisu na la dai ga por duai ka taga dai ga kwa nganda ban na ngi jingkren jonga what syukur ke ban duai ngai idan ke brio ki ba le ya be mentaban paduai kim ju yo kektien mju dan ba ai kektien bon sin ngi shu kerman be brio gen bokti bikin ai ban ma kin ai le sig kektien jong ki bikin tolpa ne bikin ma bikin le ge nga kwang nang pi u Jisu le kom ta ngan sepeni pi na ga Bible Jisu le kom no shwai ga bangan pai shatangan kren shwai ga ni ha ga ni ga pona ma ga ni ga ba don kam bitep na Jisu klam duai ngi u Jisu ang igi nong trai
Uang ini kitian. Fiu igi tai ki kragi dan riu tuli. Kiba deki mau. Baru uang ini kitian. Pendap daka hagi tai kragi betuli. Pendap hadu benadap son. Fi syatai sykhmat dan kam daka wan rai shani ujisu dan kam daka nga kwa fin bat bai ga daga kitian ga jing im jong fi shani dan kam wan rai shani dan kam lada mdan wan ke jubab kam dai daga aka ru ke jubab ga dai bau jisu dan kam ban wan rai ke kamba shani shiga yeng jing kawai shongkurim hadu mentangi neglect ya ga jing sha perta jisu duai jisu ya ga ktin ke jong blai ngi yadlat ngi leben ngi isharo dan ubam jupuleru ini ke bible dan ubam tebru ini ktin ke jong blai dan ubam treru mentali le ya ga bible tab ka mobile tab pagi ma pagi tu ki gadgets jong pi nga khwang anong fi ni ke por balai pi le rani ni ktin balai pi tat ban rai ni jing sek rai ni ke bible ke he ya du surak wali le rai ngam kwa bin penin rai wat le tat ban rai ni de ke lat ni fi ni ke de tang maka ka solution na ni ke jubab ke jing im ke jong pi nan lat na ka wai pat lebih kuat bari yo kamba ban ujisu la lebih pai ke jaka ka bam dan lat ujisu nom ang le ka wai pa ang bet pendap daga nama ka ka theo ya ka ktien ka jong blai ujisu le khnang e ne ban pensisha bashatai dan kam wan nang ne dan kam daga bat ke brio dan kam daga wan bat blai dan kam daga ktien ka jong blai bat ke kwang ang e fi shani ke brio dan kam ka kamba shani blai dan kam ka ktien ka jong blai ai ngu blai dam dagi shakri ki ba ko ngu ban pendap be le ka wan la dan tang we shakri ba ang try kim dan kam shatai la me pa wan yingi ngini le yun pendap daga ban me pa tong san ka dai ngani tu epi kini ki shakri nga kwa ngang epi ki dai ki ba ko ngu hadu ba dagi ski nga kwa ba ngang epi blai kwa ingi menta kini ki ski bangin long simple bangin shukongo bet ye ktien ka jong blai ban le ayu pitip ban pendap daga ni ka hakitu ki kra hadu bagin shlai shon hadu bagin shlai fikir kamba kanom ja ladaga kadan hatrai jong itu kra kanom jaru wala daga dan kadan ka tang siteng ujisu ang pendap hadu bakan da shlai hadu bakan da kana dapson ini ngakwangan kena ni fiya gini gupor lada ngau bakren ang ni ngamdan ngaktin ke jong blai ke beslay ke jing im jonga ke kamba kanom jawa lada ngapertakat no lada ke yeng jong fiya dan kami ke kamba ngakwangan ang fi wat ye ktien ke jong blai nai wat ye ke weipat ngakwa pin tip bau blai na bleng ukwa ban Pynkhih ye ke ktien ke jong blai ka ba slay ye ke dot ke jong fi la ka dan ke ktien jong blai ye ke jing im jong fi ha ka we ke sngi na pi dot ke jing e u blai un kren nang ta ye ke jing im ke jong fi bat ndau kren u blai ha bau Pynkhih ye ke ktien ke jong blai ha ka dot jong fi finyo i mjudan e ke ba e akmat jong blai kan jabe ke kamba wat shania ye ke jing Pynkhih breu wat shania ega jing yaro brio wala shania ega jing pen bang jing brio nga kwa fin rung shiga jing khot jong ktien ga jong blai kane ga dai ktien ga bala pen khot nyo sin ong ga bible ga bam bakla shu ga lang ga rupa bala pen khot nyo sin ong debit but nga kwa men da ga sngi bangan ong fi u jisu ong pendap da ga mi gini gi kra hadu begin shlai mer halor jong to ga kra but ndar dep ujisu klem duai klem ong try le kamba pen kelai ni ga bahkan kelawan ai kan sau tra ai kan tiang ai kan kambang bat ni ga to ga wan ga bagi snai ni ga bre klem duai gumta ujisu tip baladan ka ga beslai nda haba pinut ban Pynkhih pi dan kam mana Pynkhih dan kam mana tong ujisu uang ini kiten tong Pynkhih tong ni ga to ga wala la kala slai dan kam mana tong kabamot ni ketin ke jong blai don kaman pentrai kaman le bal video inang ni baga bible ke krensha ba kini senran kitong klem kali ni ra kom no ko sta khmat nrai ki klem kali nama ga mary ga la deb ong ke e bo ong le bet ai ngo yu blai
ngakwa manyo gibreu menta gi banut kumne ban le bet ye ge ba gtin ge jong Blei ka ong ai ngu yu Blei bu jisu ang let che ge prte yalap ye ge gospel rai ge ne ge ai kan tap ye ge prte bra ge u jisu ang ki dakin bot ye ge ne ge gtin ge jong Blei bat nga nget skam da ge sngif in yo ye ge ne ha ge ne ge por pim tip ha ge ne ge jingja nda ha ba gi ne gi shakri ki rai ne ge ki ra ge ge besngur nda gi te ge klalang ka wan fitip ka ega bejang ni gadai balada finut ban ko ngu i gktien ge jong Blei ba gktien ge jong Blei kan dap ban fin shim de gktien ge jong Blei lada finut ban Pynkhih i gktien ge jong Blei da ga bor ge jong ge jing ko ngu yo Jesus Christ finio i ka ega badon kam bar kha on ye shem namar gktien ge jong Blei ke dei tang maka ka lenti ge jong Blei ban trei gi kamba ge jing em ge jingi nga shukwa ngai jing mot if ye ge ni ge por la fi kwa banyo ibo Blei trei ge ying jong fi la fi kwa vinyo i ge kamba ge jing im ge jong fi ngam shimyo ina ge Bible bo Blei le kamba i ge brio tat adu begin yo ngau ge ktien ge jong Blei ngan pani fi ge ni ge por na ge ni ge ktien ge jong Blei ba u Blei u de Blei u besngot nat ban le e da ka bo ai shwai ge ktien ge jong Blei pinapuli na ge kitab sam ge nang ge bishis pa nyo ka de khat ka ba arpho tongan shupuli ge ni ge ktien gini gede ge wei ne ge khat ge bangi ye puli ka bo Blei kuren gumne wang agal nang ge bishis pa nyo ka de khat ge ba arpho wang ne upha yala ge ktien ba u Pynkhih ye ki u plat ru ye ki na kita ge jing pen jat jongki pet bang ne ge khat gang upha shuwa ye ge ktien ge jong ba ge jing Pynkhih ka bot nadien hadu mentai ge sngi u Blei u klem kan ria na ge ni ge nongrem kitu ki betia apa kitu ki pung Bethesda kila ban ngam mila ban jingi kila ban ngam jelop ang toro kinom yo kia ngakwa nang fi ge ni ge por fila pin tip ni ge Bible pila pin tip ni ge Bible pila ban pule ka du arpho senro rekat bau mensim jong Blei u bana beneng u klempat Pynkhih ge ktien ge jong Blei haga do not jong fi finom yo i ge kamba de ne ge dau dan chibon ge bre ge tip re tang kendiat ge ba mat ge kamba dan cibon gi bopuli ge ge Bible ge rukom ge history dan gi bopuli ka tangkum ba shuburam ba ge kotniam ba dan preng jonki gi bopuli khlem sontho snotau dan pat gi bopuli ge ni tang ban criticize ban pniap ignia gi way dan pat gi bopuli tang ban shutip ban yo ban batai start chi gi way ngakwa ani tu pi Blei khlem bo gi tien ge jong Blei bangin debate khlem bo gi tien ge jong Blei bangin ya batai chi gi breu u bo ni ge tien ge jong Blei ban le yu ba habangi dan ni ge tien ge jong Blei bangin duai bo men sim jong Blei un Pynkhih ge tien ge jong Blei ge dot not jingi ba ri tang ka ta ban wan ra ge kamba ge jing im ge jingi bat ge duai me ge sngi ba ge ni ge tien ge bang kren chipi kan lang ka ba men toy kat ta bat ngada nget bo Blei un Pynkhih ge dot not jong fi kat bangan kren kat ba ge tien ge jong Blei ge dang let chipi fini ige kamba pi haga Bible tongan chipuli kendiat ige ni pi pet wat u jisuru tongin ni puli na ge Bible lese ge ge bengi sha hikai ge man la ge por ha na ya ke brio pi puli nang ni na ge gospel ge jong Matthias kal nang obsau na ge khat ge ba arpo lai ha ge ni ge Bible ke si nang ni na jrong ge tho u jisu u hikai u yalap banu Pynkhih lai te legi ni ki kam Pynkhih ning kong rei u hikai ge ktien u Blei u yalap ge ktien ge jong Blei banu Pynkhih ka ba mot u hikai ki begin tip chapang ge jing penem ban u yalap begin kela ka ba mot ban galadap nang ta ka sawan ge jing Pynkhih fi u jisu dan ge nongrem ke ge method ge nongrem ge jong Blei ma de ne ga daw pinap nan ge bri ba duai ge beneng ge khandau be long desperate na be kim yo jubab ngakwa ge ni ge por ba nang fi pen ge na puli ge Bible kong u jisu la let kelang ge Galilea baro u da hikai haki synagogue jonki kabar ule komno ude yalap ege gospel jongke hima kabalai ule amno upen kia ege jing pang baro bat ege jing crow baro ru haki breo nakata ka daw don kam shua ege don kam shua baga kan tuot ai baga ege kan dega bala pentuot ye kada ka bor ge jong men sema khoi banda baga ktin ge jong Blei ge yot jaka ge jing im ge jong breo
lada finot ban pentrai kam ke te ketien ke jong Blei ke jing em finio I ke jing Pynkhih kan ja ke kamba kan ja ke brokin ja ban nge kwang anong fi wat hagini ke por bang kren dan preng jong fi ang ne fi klem la kisho fi tia bet jing tia dan preng jong fi tia bet kum to bet fi klem la kisho bat ke jat jong fi ke klem la Pynkhih ke ti jong fi ke klem la Pynkhih fi dan ke jing pang ka bala ban ni fi de ke bon snam bat nge kwa agini ke por la fi snap ini ke ketien ke jong Blei ke bang kren men ke sngi bau Jisu wan jing ke perteu yap ke ding fna ula job lot ke pop ula ba lot ke jing pang jong fi ula ba lot ke jing ku slide jong fi ula ba lot ke jing pang ke jing crow ke jing im jong fi baro bala da pidang ban nget ke ta pinyo I bada ke jing em snam jong Jisu ula Pynkhih la da pi nget ke ketien yang jat kan ter na ke sngi ngarong an duai pi pinyo I ke kamba kan jawa na ke ni ke sngi namar ke dan ke bor jong men sim khoi ke jing im ke jong pi haba pi snap ke ketien ke jong Blei ke ni ke por ngatwai ke ni ke klip mat bau Blei un Pynkhih ke dot not jong fi kat manganang kren ngas ngatanat ke ketien ba kitab Genesis na menengkong khot baar bau men sim jong Blei uki alor ke hado mata ke sngi kat manganang kren manganang ni men sim jong Blei uki alor ke ketien ke jong Blei ke bang kren bala don manu banut ban nget ke ketien manut ban Ryngkoh alor ke ketien kan jabe ke kamba pet ke nuksa na ke Bible Pwede nga nuksa na Bible ngan pulifi ko nga nuksa nga chay sngotunat man kren ni barabor bat ngan pinkin maubiyang piyohat nga numlap chung ngan kren shibon na magapor kamsha haray tongin siya pet kandiat nang ni pipuli nang ni hagalanang ko basan jong Lucas kanigi di gapor hagabaga Bible ko ang ujisu wan siya ruot kapong Nazareth bagi pat bababon ki abot yuban yo sngaw gaktiin ka jong Blei Ketien ke jong try ko ang ula yu art lagi liang ke yang arut jong ke tegepung bar ke dang site ye lagi jar ula pani ke liang ke jong Simon Petras baru ang ay to ke liang jong nyat kendiat mangan yang mangan keren bar pipuli ke Bible ujisu yang na jong ke liang jong Petras baru Petras udan ke jaka ka ba tip shoot le kumno ukhlem ngat do kha udan ke jaka jong ke jing jar ke kutlat apreng jong ke jing kuslai jong ke jing im kumnon pendap lagi yang are pipuli ke Bible u Petras u ay ke liang klem sngo to reu ai fim tip men dage sngiru la do Jisu pan na fi wat la fim sngo to la do Blei pan ai la fi ai ge jing im go jofi men dage sngiru Blei na ge ketien ge jong bala do ai ge ketien pinyo I ge bamlong kan long ke kamba kan ja la fi nuot ban snap ge ketien ge jong Blei pet ngan pudi ka Bible ko ang ula kiyo ge we ni ge liang ka balong ge jong Siman ban ula ang uban nyat na khindiat na Ryngkoh kani ge puli ne ge nang ge besan ge khat ge bes ka balai wang ge ni ketien ula ang ban nyat na khindiat na Ryngkoh habula shong ula hikai te kipat ba na lor kita galiang dapat ba kita ketien usyang galiang u hikai ye kipat ba ye ketien jong Blei bat nda ula kren kham slam ye ketien ge jong Blei ketien jong Blei ge rung shi brio bat ge Bible kong ka rungru shaga do not jong new Petras u bam shim ngat do kha baroshmet Badai na kita daw nga kuat man nag-sngi ba pin snap ha. Lada fidana ga jaka ka ba pila kutlat bat mdan lat iga jing im jofi. Ay ngu yu Blei bo Petras udana ga kutlat. Hare yu pen ban iga lat ka ba kraw. Bat kata ka day ban yu sngaw iga ketinu Blei. Now try jungi yu Jisu Chris. Ban daw Jisu kren ngam tip kat nu kentaw kren. Rega ketien ka ba kren ka dega ka ba Pynkhih ige jing arta tien ka ketien jong Blei gede ka ketien ka balang ka ka ba Pynkhih ige jing bam nget ka ba Pynkhih lut ige jing do jing kermen ka ba Pynshai ige jing sngoto bat kat bau Petras udang snap ige jing hikai jong Jisu ka ketien ka jong Blei ka rung lut chiga dot not jong bat piyu in dala dep ige ne ka Bible ka ang daw la why no ka ba kren ula ang Siman nyat no siya gabajiliw panihiyaro igi jar jame men ngat biang igi dokha fi igi kamba kanum jan da bu Jisu shuan siya ang Petras nyat igi liang jame let panihiyaro sta kanum ja kamba kan jan da habaw kren shuwa igi ketien ke jong Blei bat ladaw Petras uyo sngaw bat ladaw Blei Pynkhih igi ketien ke jong uwa ga donot jong ka be ningkong igi jing bam nget beri igi jing ardatien Bat pipuli nang niu Jisu ang nyat shibujiliw. Panihar biang ke jar jam men ngat gidokha. Ngas ngotanari Petras wang kumni ko kinrat ngalayale shitam baro shimet. Te ay ru eam ngam shim langat.
ngakwa nganong ifin daw Blei ula kren ni gktien not ban ong Petrus try ngala persyang baro sikataban ni sim dawai ngala persyang baro sikataban wah ni jing sumar ngala persyang baro sikatai ga ban lelut de lenti baro ban pelat ga yeng jonga ga jing klumar ngala persyang baro sikataban lelut de lat baro try hare ngapai ga jaka ga samar we ba ngapai ga jingdu jingmen bat mentang atia ni jing tia ngamla ki u Petrus wang ni gktien try ngala ya le sitam baro simen ru ngakhlem yo aga jing im jonga ngasngotuna ni gktien wang Henry na marga gktien ga jabe Figa taka na gktien ga bangakwa na marba me kren nga na gktien me Pynkhih ga do no jonga daga gktien ga jame ngan Pynkhih ga jar baga Bible ko ndawla la le ye ga ni kila ngat bon ba e gido khakat bagi lieng jongki kila sedang ban ngam bat ki jar jongki kila sedang ban ka na maga jingbon jongki dokha ka ega bangamut man wanra nang ne figa dai ken mau u Blei un Pynkhih shuai ga bat unono ba yo ban Ryngkoh nga kita ga u yo ega kamba ngakwa nganong fi dan sibon ki bribo ang hai ngas ngot ho pi pastor ngas ngot ho pi ba ya tu ktien be pikran ngas ngot ho tamba ap nganda ya bet shuai yeng inde ya shai shua ma bat ilok na ne bat I pa na ne ngin ngan sawan ngin si ngot ho ngakwa nganong pi mu Blei don por kita tongi gitu ko le ra shatai la pi tong la pi tong ka kamba kanom ja jisu Pynkhih ngan ong ne u ang tong da gitu ga ya gitu ko la pi tong pin I ga miracle mun sim jong Blei ki alar ki People in the Bible, Petrus unut ban nyat egaliang Pynkhih ga jar wang try na mar gktien ga le la da perkhat man ong ne try pet menta ga siteng sngi gam ni tong do khai siteng sngi am dan kita baru Blei la pikwa ga kamba wani perkhat ba yeng perkhat ba sem na perkhat ini no na perkhat buram briu na perkhat niam na perkhat ini no kongo ga gktien ga jong Blei ga bo Blei kuran penyo I katakan jaga kamba wat let perkhat buram briu la do Blei hi Pynkhih ga ktien ga jong Blei ga jing im jofi but pis ngau tho man da ga sngi ba Blei kwa fi ba ga ktien ga jong Blei ga bang kren nang ne ga dai ba pin kongo yo Blei ga ni ga por la da ga jing im jong pi pin pa IT show Jesus Christ ba le pin yang jot dang si man try ngan ko ngoi ga ktien ga jame la da pi pai show Blei man ga sngi mdan ga ba ba Blei unom la ban ma bi ga pop jong fi unum mdan ga wairu ga ba Blei un kan ta ji fi u Blei un pyang ba ji fi ba pin long ki khon ga jong Blei ba la da bidan jing pang bidan jing bidan problem nga duai nang ne ba ga ni ga ktien ga bang kren man ga sngi kandan bor ga jing im ga jong fi nga nget kila yo sngo ga ni ba la da u jisu kren ka ktien ga jong Blei ga don bor but unono ba ko ngo ga ktien ga jong Blei un yo ga kamba ga jing nga ai ngo yo Blei nga kren ga ni ga kubor ka ba nga ai kerteng Ryngkoh Kloi Katba Blei udang Pynkhih ya ko la da finut ban Ryngkoh man da ga sngi fini ga kamba ngan duai no ni ga panganum pen slam nganget ngala kren ga ktien ga jong Blei pimtip bala da finut ban nget bau jisu wang da ga jing em snam jong ala Pynkhih ifi ula ba ga jing pang jong fi ula ba ga pop jong fi ula ba ga jing crow jong fi ula ba lut ga jing pang jong fi baro balai pi mong try men tag ngan bread lut baro khat ngan yeng chot ngan ki jot ngan priang me ngan nget ga ktien ga jame ga ba me kta ga dot not jonga try ngala jin jar ngala khusla ngala poi ga jaka ka balong desperate try ngala klumar ngadan ga jaka ka bang du jikir bang am dan bala ya rap nga renga kwa ngan pi me ga sngi kadan ga bor ga kerteng ga jong jisu kadan ga bor la finut man Ryngkoh aga ktien ga jong Blei manang try ngan ko ngo aba me Pynkhih fini I ga kamba kan jam ta sngi ngan duai no if ye ga ni ga klip man bat la da peng jong fi ga kwa ga jing penim ngini duai lang bat fi ga ni ga por bat ka ba ar ga ngan duai ga dei la da fi don kam ga kamba ga jing im jong fi Ryngkoh aga ni ga por nget aga ni ga por priang aga ni ga por yeng jot na ga jaka ga bi shong ayu Blei Pynkhih fi shwai ga ngan duai ga kamba baleng late man pai show try ga ni ga por ha ga jing duai la da fi ko ngo ini ga tien no Blei ta fi sngo to ga jing im job ga na ga jing priang shwa yu Jesus Christ pai show Blei ga ni ga por pad map ga pop ga jong fi finio I ga snam jong jisu kadang site adu menta ga ski kadang pun khoi ula dep map le pai fi ka badan kam ga le pin chu net ga bangi duai nang ni nga kwa pin bot ni ga jing duai ni ga por ngan duai shoi ga ta pen bot adin jonga ong ni ga ktien shura ga kti ga jong fi ong ni ga ktien ong try jisu ngala yo sngo ya ga ktien ga jame
but try ngas ngoto mamelong Blei uba pha shuai gktien me hikai yang try me yalap yang ana gktien gejame bangan tip jing im janga bangan kela ka bomot but minta gesngi ken try ngatip ba mela yap aga dingfna mela mi patno na gejing tap mela ai hanga bangan yo pdiang ye gejing penem try de gejing ngai nga play ga do no janga bangai tilot ila ga jong gejing im sheme ngada ngai banadu minta gesngi gejing penem jame kan yo jaka ha gejing im janga ngan shakri me ngan yat bat me try haga ketenga jong jisu amen ko pin ngai ye gani gejing duai ngan duai no agani gapor snap hangan duai fi davidan jingpang agani gapor ngala kren bah tangka akapung Bethesda ka don borban Pynkhih ayu bedko kanu tam ka ka balong ka ktien ka jong Blei ka bo Blei ula ai hingi ka don bola da finge ngan duai me ta gisngi ka tu ka jingpang ka tu ka jingmi knyang ka tu ka jingpang ka met jong fi ka tu ka jingpang ka met jong fi nganum jer ka teng lut ndrai ki don ki jingpang ki ba ngada sngo thu ni ka por tu ka jingmi knyang kan khoi no tu ka knyang baro me ta gisngi ka teng ka jong jisu Dwai gitu ke bapang paralyzed try menta gesngi gitu ke bamla Pynkhih ke ketiga kejat ke bamla yang gen try ngakren ngani ke porkin nut ban yang ban kenter try a Blei kin de yat sendan kin de kia sendan haga kerteng ke dau jisu ngakren ke kamba a Blei haga yang junkie ketuka addiction baro ngapen prano ika kan like do what but kin yo madi ke jing penem ke jam again try dwai ko pai ke tu ke jing pat ye pra ke yeng sama Blei ai ko pa ke kter ke jam kan wanra ye ke jing kelam enta ke sngi ke yeng sama ke yo ke yeng ke besuk ke kemen ngatwai ru ko try Blei ke ni ke por Blei ke mensim ke soi ke bod jing dom ke bat ye no menta ke sngi ke ba pen le klumar ke yeng ke sam ke ba pen wet lut ke shong suk shong san Bay ko ko box so naga yeng sam kan ria no haga kerteng ke dong jisu bana Nazareth ngai idan preng jong fi fidan ke depression fidan ke jing ban kia ke jing mut perkhat jong pi pimyo tia fidan ke jing klumar pi khuslai ke Pynkhih ke blood pressure kana ke jing pang ke yo pi yo lo ke jing pang baro ngatwai me ke sngi bagane ke min sim jing yele baro ke badana ke jing mut perkhat jong pi ngai ke ni ke por ke ktien ke jong try nga kren kan Lano naga jing mo perkhat ke jong ki bat kinda kia haga kerteng ke jong jisu na marbaki nget ye ke ktien ke jame try nga aingo ime Blei ngara nget ken try baro ke jing pang baro ke jing baro ke problem habagi not ye ban Ryngkoh Kloi Katba medang Pynkhih ke ktien ke jame try nga nget Blei kini yo mat ke kamba mentagi sngi bat nga ai lot cheme ke buram nga aingo ime me pen ime ke priu nga aingo ba me Pynkhih ken try bat nga nget men yo lot ke jing ro haga kerteng ke jong jisu bana Nazareth ni duai amen bat amen Blei un kur khui fi ni ke por da pdiang ni ke ktien da nget da pentrikam mensim jong Blei udana ke jing im jong fi pule ke ktien ke jong Blei wat ke jing shakri ka ba ke ktien jong Blei ke ke bedan bor bat pinio I ke kamba kan ja haga jing im jong fi na do mata ke sngi la da Blei le kamba fi ni ke por nga kwa fin tho pa ki comments pilapin phone ru shingi namangi ai ki number ha ki screen Blei un kur khui fi ko Blei shibon nangit scam bagani ktien jong Blei pi yo sngyo ni por kar long chi ko chi sha ye ko chi jong phi par ye ga jing sem jong phi paro let's say don apren phi por phi kwa ye ga mar jing duai le ne ye ga jing slok pila ban phone hanu number phi pdi hanu ga skin nimta ke burom jong Blei amen